Ka ha ki saw shiteng, 4000 to. To biang. Hynrei la dei pat kiwei kiwei ding te ngi ha ki 2000, 3000 ki dang don kiba. Khublei paralok baroh. Sa shisien pat ha kane ka janmiet nga ai khublei ïa phi. Nga ngeit ba phi ïa shait ïa khlaiñ bha te mynta nga don ha kane ka jaka hangne ha Nongstoiñ kaba ki khot ka Nondeiñ. Ka Nondeiñ te nga don hangne jingkieng barit. Ka jaka ka itynnad bha artat ba ka dang shu dep slap. Wow, tai ka wah. Ki briew shane ki ïa smat bha ban ïa sajaiñ. Peit ïa phi. Wow, kitai. Ki dang ïa bun kam bha. Te mynta ka sngi nga kwah ban pyni ïa phi ïa kawei ka video kaba kham pher. Nga mut ong ba ka video kaba kham long, ong kumno. Kaba nga shu kwah ban, nga kwah ban wan ïakynduh, ba nga kwah ban phah kam ïa uwei u paralok uba dang shu shna thymmai ïa kawei ka dukan furniture. Ba dang shu seng thymmai nga mut ban ong. Te kane ka video nga kwah ruh ban pyni ïa phi ki paralok ba ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba donkam ban phah shna kane katai ka ki tiar ki tar ha ïing kum ki shuki kum ki bench kumta ter ter. Te une u paralok nga la phah shna teng kawei ka jingkhang, ka jingkhang ïing ka long kaba best bha. U la bit bha ban trei namar ba la bun la da ki phew snem ba u la trei bad ki paralok bad kiba la kham experience te u la nang bha ban shna. Te mynta nga kwah ban leit ïakynduh ïa u. Te ka dukan jong u ka don hangne ha ka Nondeiñ, kawei na ki dukan furniture ka dei ka jong u hangne. Te lada phi kwah ban shna jingshna, ban pynshna jingshna, te phi lah ruh ban kyrshan lem ïa une u paralok jong nga. Nga kwah ban leit ïakynduh ïa u mynta namar nga don ruh kawei ka jingshna kaba nga kwah ban phah shna u tang ban ai kam mo, ngi hap ban ïarap lem para briew khnang ba ngin ïoh ban ïakyntiew lem ma nga ïa kiwei pat, kiwei pat ïa nga, ma nga ïa phi, ma phi ruh ïa ngi mo. Te kata ka dei ka bynta kaba nga kwah ban leh. Te ïa ngin ïa leit mynta, nga don hangne hajan, nga dap da ka jingsngewkmen namar ba dang khyndiat sngi ba u la sdang ïa kane ka dukan. Te hynrei kane ka dei sien ba nyngkong kaba ngan ïoh ban wan rung ha kane ka dukan ka jong u. Te let's go. Shatai ka dei ka surok ban leit sha Silieh, nangta kane pat ka surok ban leit sha Nongstoiñ. Te kane ka dei ka lad kaba ngi hap ban ïaid lyngba ban rung ha kane ka dukan ka jong u. Peit ngan pyni ka don shatai shapoh tai bhai. Wow. Hey, kumno li? Hey. Ka biang. Ya. Te. Kumno, shngaiñ ka ïew ne kumno? Hey. Te mynta nga don ha kane ka dukan kaba thymmai jong une uwei u bro uba ngan sa ïakren la shibit, nga kwah ban ïakren u de ka kham dum. Sa buh noh sa wei light mo. Dang biang te ban buh light ne wei. Te nangta ar. Dang biang ban buh ar tylli light. Te kumno ka ïew, ka ïaid bha ne kumno? Ka shu biang hi. Shu biang hi. Kane ba lem no kane? Ka dei ka khurat ka tu. Oh, khurat. To, te, hai. Hai, paralok. Te nga don mynta hangne bad i Bah Aiban. Te nga kwah ban ïakren bad i khyndiat, kane ka dei dukan kaba thymmai hangne ha Nondeiñ. Te nga sngewkmen shibun ba la slem ba ngim ju ïakynduh shuh. Tang ba mynta pat la ïakynduh biang. Hai. Te por ba nga phah shna nga ïa tu wei jingkhang phi dang don shatei sha dukan jong ki briew tu. Hai, sha te sha. Te ta te da shong bha leh ta. Ta krum kram. Te ka ïakren khyndiat bad une u bhai. Te ka long kumno ka jingtrei? Ka bun ne ka duna ne? Duna bun, oh, shit de. Duna. Ka shu biang. Ta, la katno bnai phi la, ayu, la wan sdang hangne? Wan sdang hangne, ha mynta, namar bnai May, la poi bnai, la poi saw bnai. Bnai May? Oh, bnai May. Bnai May? May, June, July, August. Saw bnai. May, June, July, August. Saw bnai. Ade, la slem leh ta saw bnai. Te kaba mut ba saw bnai. Te ka la long kumno ka kam phi, phi sdang mynshuwa phi trei bad ki paralok, te ka long kumno por ba trei bad ki paralok? Te kaba shu bylla bad kiwei ka kham pher bad kaba la ïoh ban sdang. Ka teh mo. Hooid, ka kham teh ka por ba ngi trei bad kiwei te ban leit shano shano ka kham teh hi bad ka haba ha ka jingkamai ruh kham Kham jynjar mo. Hooid. Ka mut wai ba la sngi ne shim wai? Em, nga shim wai. Katno snem phi la trei bad tu mama? Haba nga trei hangne Nongstoiñ ha ki bad utu mama, ha ki 2 snem trei, 2 snem. 2 snem. Oh, mynta. Te ha shuwa ïa kata phi la leit teng teng. La leit bad. Oh, ade, ta te la bun bha leh ki dukan ba phi la leit te la dei hi ban experience. La saw tylli, saw jaka bad kiwei. Ade, ta te la shyrkhei to. Te nga kumba nga ïathuh ïa phi. Ka don ruh kawei ka jingkhang heh kaba nga la wan peit shna ha une u paralok te ka best bha. Te nga sngew kmen shibun namar ka don ruh kaba biang kaba bit. Te kumba nga ong ïa phi ba ngi donkam ban ïakyrshan para Khasi mo khamtam eh. Te hangne ha kyndong kam pat da dei eh kyndong kane ka dang long ïew hi. Te hatei haneng ka don ka, shatei shaneng ka don ka surok peit. Katei ka dei ka National Highway. Te ka long kaba suk bha ïa phi ban pait shna shna hangne nangta ha kajuh ka por ban wan kit wan bah ruh ka biang mo namar ba harud surok kumne te hoi. Aram bha kein. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïakyrshan lem ïa ngi mo ban pynkiew ïa ka dei ka kam ka jong ngi. Ngi kwah ban ïakyntiew lang hi namar ba haba dang sdang kumne te i donkam ban ïoh mynsiem lem da kaba ïakyrshan lem jong ki paralok te ma phi ruh paralok lada phi don kano kano jingthmu ban shna ïa ki tiar furniture kum kiei kiei phi don hangne. Kaba ïoh order, kaba ïoh order kum kiei kiei ka shuki, ki shuki, ka jingkhang, ka jingkhang kitai ki shuki ki bench nang shna kitu ba la order ki briew. Kine ki shuki kiba katno kitai? Kitai tang bai, tang ka, mar ka ki dei ba ki aiding ki trai. Te tang ka bai trai ki la poi 4000 kitu. 4000 tyngka. Kawei. To la best bha. Nangta pat de ka shong bad ha ki ding. Shong ha ki jait ding. Don ki ding. Mar kine ki ding ki dei di ding Saigon mo. Te ki kham eh ban ding trai. Saigon. Ding Saigon ïoh ta. Saigon. Saigon. Ding Saikun bong. Saikun. Oh. Te ka jingtrei ruh kham jwat de. Oh. Ka daw ka la poi ha kita ha ki saw shiter, 4000 tu. To biang. Hynrei la dei pat kiwei kiwei ding te ngi ha ki 2000, 3000 ki dang don kiba. Biang. Nangta ha por ba phi wan ban sdang nyngkong kane ka dukan phi shu wai em kane? Ha, shu wai. Shu wai. Te phi wai katno shi bnai? Nga wai ar shiteng. Ar shiteng. Ade, la heh duh, la biang bha, ka la don ka duh, lada dei ba don kamra, la long saw kamra te ne malu mala. Te nangta, pat de long haba phi trei hangne, phi trei part time ne, phi trei beit baroh shi sngi beit? Em, trei don ka por por. Phi don marwei mynta ne, phi ïa? Ngi don arngut tang ba tu wei mynta don re dang leit class. Oh, ka mut ba part time hangne. Ta. Te pynithuh phi kein khyndiat ïa ka kyrteng sha ki paralok jong ngi. To ka kyrteng jong nga, kyrteng Aiban Pynshailin, Aiban Nongbri. Te nga shong nga sah ha Mawkhuiïew, hapoh Rambrai. Te hajan Rambrai. Ha, hajan Rambrai. Nangta kane ka jaka? Kane ka jaka ba nga trei ka dei hangne ha Nongdeiñ. Te hajan ban ne hajan ïing mane, Seven Day. Seven Day. Hai. Okay, te nangta phi sah ha Nongstoiñ? Ha, nga sah hangne. Phi leh ïoh artat ne phi trei tang hangne beit? Em, trei tang hangne bad nga leit de kiwei kiwei kum tar class. Oh, biang, biang. Te kata ka la dei ka opportunity kaba biang bha namta jong phi te. Nga ai ka jingkitbok kitwiang bad kumjuh ruh nga kyrkhu kyrdoh shisha ïa kane ka dukan ba thymmai jong phi. Mynta lai saw bnai kumne nga kyrmen ba ki paralok ki nang wan ki nang ithuh. Te sa kawei pat nga ai jingmut ïa phi pat don ei hangtai. Buh noh da ka signboard sa te haneng shu shna sa ka signboard barit malu mala ban pyni attract te ki briew. Ban pyni ne phi la don jingthmu. La don jingthmu. Ah, to biang. Tang ba. Sa leh ka ïa kata. Buh hangtai sa. Ki ïa shah em pan jingbit. Ki shah. Ah, to biang. Biang phi por ba shna dukan buh dukan hangne nyngkong leh kumno phi pan NOC. Ha, ngi la pan na poh shnong. Ah, te biang. Te biang kan. Kane mar shiliang ka dei ka lad ban leit sha. Ah, Pyndengrei. Pyndengrei. Te biang kan. Poi sha district court. Poi sha district court. Okay, hoi, hoi, nga kynmaw. Te ka jan bha te kane jaka. Kam pat dei re kaba jngai. Ade, paralok kane ka dei jaka kaba biang bha. Khyndiat ban shu ithuh khana. Nga kynmaw sah ba ïa kawei ka jingjia kaba phi ïathuh ïa nga ba phi la sngewsih bha halor katu ka jingwan tuh jong briew kitu ki tiar. Te sngewbha pat shu pynkynmaw ïa ngi seh ban ïathuh khana khyndiat. Balei ka la jia long kumtu? Hangtu ka por ba nga nang trei bad, hangtei ha ïew, hajan ïew, hangtu hajan post office, te ki tiar jong malik hapoh dukan mo. Te ki la shah rong noh mo namar ba ki la shah shim ha ki. Nangtu. Te ki ba kumno, tip. Te. Hynrei haba mynta ka long ka pyrthei sniew mo. Jynjar le. Ish. La bun palat ki khynnah dih drugs, ki khynnah dih kiad dih aïu jot le. Te dei na kata ka daw paralok mo ong phi ba kane ka kam kaba ini paralok jong ngi sdang, ka dei ka kam kaba ai mynsiem te kiwei ruh nga kwah ban ai mynsiem i ta ka daw nga wan hangne, nga wan ai ruh ka ong ngam dei ba nga ai kam, hynrei nga ïarap lem kein ban kyntiew ïa ka ïuh ka kot jong i da kaba nga kwah ba ngin ïa sdang mo i kam barit ka mut ba ine in sa wan ha shnong jong ngi, nga kwah ban khot namta ban pynpeit ïa kawei ka jingtrei, ban pynbiang tang i railing i barit, ym dei ba heh ba ngi ïa leh shatei. Te ngan sa pyni ïa phi ïa kata ruh te, ban ïa kaba ngin leh ïa ki kam kiba jakhlia, ki kam kiba pynduhnong ïa kiwei bad ïa lade ruh ïa ka jingim la shu spoil kai mo, la shu jot kai. Te ngi ba ha ba ngin pyrshang ban trei shitom kein, hooid. Kane kein, hooid. Kane kein ka dei ka nuksa ba bha. Te phi ïa kane ka kam ka mut phi sdang marwei em? Hooid, nga sdang marwei. Phi katno snem ta? Nga dang 22 mynta. 22 snem. To. Ha ka rta kaba 22 snem phi sdang ïa kane ka kam. Nga ngam dei u briew uba la tbit ban wan interview ïa phi namar nga shu leh vlog kylleng kylleng nangta nga dang sdang artat. Te nga kyrpad ruh ïa phi ki paralok ba phin ïa share, ba phin ïa like, ba phin ïa subscribe mo. Ïa comment ruh thung tham mo, khnang ba ngin ïa ïoh mynsiem. Te hynrei kawei pat kaba nga wan hangne pat ym dei ba ong ba nga kwah eh ban pan namta jingïarap jong nga, hynrei khamtam eh ïa kiba kum kine paralok kein. Ni dei paralok bad nga ngi la ïakynduh naduh snem aïu ba ïakynduh paralok bad phi naduh snem 2021, 22 ei mo. Hadien lockdown mo, ba ngi ïakynduh ngi, hooid. Te hynrei lyngba jong ka jingïakynduh nga ju ai mynsiem i lada don kano kano kaba i sngew khia lane kaba i donkam mo, nangta ma i ruh namta jong nga te khublei shibun, nga sngewtynnat ba ïakynduh paralok ba kum ma phi, hooid. Te hynrei ngi ngeit skhem ba haba ngi leh ïa kano kano ka kam, kane ka dei ka kam kaba rit kaba ngi sdang, ngim ju lah mo ban sdang ïa kaba heh. Tang ba haba ngi don ka mon ba jwat bad ngi ïai trei shitom hi, U Blei ruh u kyrkhu te, u ïarap lada ngi trei hok, lada ngi minot, ngi minot kein. Te katne phi la lah ban kyntiew ïa kane ka kam ka jong phi, nga don ka jingkyrmen ba ka kam kan ïaid shaphrang mo. Te tang kata hi, te nga kitbok kitwiang te sa wan leh lashai ban peit noh tu ka kam jong ngi mo. Ngin sdang noh. Te khublei shibun paralok, tang kata hi kaba ngi don ban ïakren bad ine i Bah Aiban mynta te sa sngewbha ban wan order noh ki tum ki tam mano ba donkam ba dang shna ïing thymmai, kamra ba thymmai te wan order te dum dam. Ki kam ki jam lada dei ba phi la wan te phin sa ïohi kein ba haduh katno ba u ler ban trei mo. Te nga te nga kubur ba ong ba u shyrkhei namar balei, namar ba u la trei bun snem, la don ruh experience, nangta sa ha kajuh ka por nga la don ruh ki jingtrei, ki tiar kiba ngi phah shna kein ha i. Te dei na kata ka daw ka mut ba nga sngew mut ong ba nga pynshlur ba ngin ïa ai kam, ngin ïa ai mynsiem lem khnang ba ngin ïoh ban ïa kiew lang shaphrang. Te tang kata hi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei shibun paralok. Te ka mut kum kine ki jingkhang ei kine mut phi shna, don ba pait shna ne kumno? Ha, ki don ba pait shna. Katkum ba ki order. Okay, ki order. Ki ding don ba ki wan, phi leh kumno haba dei ba ki ding? Phi pynïoh ma phi? Don kiba ai hi ki trai, don kiba hi wat hi. Kat ka jingkwah jong ki trai lada ki phah. Ka jingkwah jong ki trai. Okay, te ka mut ba ki long phi pynshna beit na dong sha dong mo? Hai. Ta biang. Lada dei ba ki ai ding ki trai ka dor ka kham duna. Te mynta dang duna ba order ne phi la dep? Don ki tiar kiba ngi la dep. Biang. Sa pynkhuid bha la kham itynnad mo. Khnang ban kham attract ïa ki paralok, paralok ba thymmai jong ngi mo. Te kane pat ban pyndait. Ka kram mo. Kram. Oh. Klam. Oh, ka klam. Ka kram mo, tang ba. Ki ong ka kram. Ki ong ka kram. Tang ban klam, ban pynskhem. Oh, ban pynskhem. Ah, te biang. Te ka mut kine ki tiar ki tar baroh khoit ki dei kiba phi shu wanrah ma phi. Te la kham khia hi ka jing invest, haba invest nyngkong mo. Ah, la kham bun hi. Biang, tang ba don bok ba. Ha, ka dei. Ade, barit ma kane ruh kan ïaid hi beit kein ka jingdawa te. Tang ba don bok pat ba ka kam kan ïaid bad ba kan kiew kein. Te biang, nang leh bha, nang trei shitom, nang kiew shaphrang. Wah. Te ka design ka shong beit jing order jong kiba. Ka mut kano kano ruh phi pynleh beit. Hai, pynleh beit. Ah, ta biang biang. Te haba kumta te ka mut ki paralok ruh ki la tip kein. Ta khublei ta mo. Ta khublei phi ruh. Tiar ba ngi buh ba ngi pyndonkam ha ïing kaba ngi lah ban ïoh nangne ki long kum kine, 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 kine bad kine bad kumta ter ter kiba ngi lah ban ïoh nangne da kaba ine i Bah Iban i shna. Te i la long iba bit bha ha ka jingïohi jong nga. Te ki la itynnad bha kein bad ki la biang na ka bynta ban pyndonkam. Te kine baroh khoit ki dei ki jait tiar kiba ine i Bah i shna. Te dei namar kata ka daw kein nga sa ïaroh, nga sa ong ba u la triem bha ban shna. Te phi ruh phi lah ban phah shna mo.